Kublai pi baro ki para bangej. Na kabenta ka to ka nangut nangi ki bala kam he karta bat ki bam lek school shoe. Na kwa ban keli kene we jing keli. Pi don em we ne arngut ki nong hikai ki ba pi kan mau sa ha ka jing im jong pi. Ngadon ar ne laingut ngaken mau namar banga sha syo kamdam bangam da start bah ha ka subject jingkeng Henry don pat uwi unong hikai uba ngam kwa banjar kerteng menta une unong hikai jingkeng utrim palat bat uhikai ha kata kerukom banga sngo suk bah ban sngo tu ya ka subject jingkeng ngam la ban klet nandu bashim subject jingkeng u ngam ju fail sure aku bor ya kan ngam tip karukom hikai jung u kapan subha yanga bat eki khna school hibaro ban smotu beleng ong ya kan namar haga gospel ka bangi pule menta kasngi don ar jaj kinong hikai ki farisi bergi sadusi ki de shijaj kinong hikai bapen kulmar ya kinong ngap bat kinong bud jungki hikai ya ka an ya ka hukum jong ki imlang ka salang jong ka niam da ka babu hadu ndrus pa khat lai teli kita ki kendon bat kinegi kendon kilong ki ba shisha ban sotu sa shijai pat unong hikai uba pensuk ya ki dong bud chung ban sotu bat ban bud ya kita ki an niki hukum jong ka imlang ka salang udeu jisu takadaw haga gospel ka bangi pule menta kasengi upen sub ingi ban tu ya kita ki an ki hukum baro da ka bawuong kita ki an ki rul baro la ban penlengkot ne pensuk tang da ka babut ya kine ar ik yau blei bal ik yalau para marjan kum bapi jaladehi hakini ar ki hab kitei baro kirul ki an bahikai ki farisi bat ki sadusi komen ko para ije hato pikwa ban pensuk ni pikwa ban pen kulmar ban penjenjari lade bat yala ki men ki para hato haga jing im jungi ngin but ya karukom kajingle kajingkam jungi farisi bat gisadusi ni ngin but ya kajingle jingkam jong ujisu sengap kan ya tu ipi ya kan ya jinja wei urang ba ubala sau pendrus nem karta shim lon ba he bhana bang ban le business siu man lau benai Henry kad bao dang siu kasut ru kadang he kadu kiu sini sotu ba la shu ban pendep ya kata ka lon ne karam ka bau shim badru sa ka sut ka badang he usdang ban kuslai usdang ban yuk telot usdang ban kiu ke sini umpoi ti kena shu sha ka jakatre bat aku ingat sengi bos jung I warning ya ong lada Muslim kumne dengan be no yeme hang tale udang kulmar shushu sahakarta balayau lada syabe syayun yo kam lada yo kam kumno le man sai ka yin ka sem padar ngan le kumno wan yam hang ne office te ngakli atau kalau jumpi kalau tip ya kene ka lon ka bapishim uong em ki kun ki jumpi ki tip sepang kene ka jingle jumpi hang ta uong jubab em atau ki bayi ngasem jumpi ki tip sepang kene ka jing kya ka bakit jumpi ka jing kya ka jing kit ka bakya jumpi uong biang em ngaong yu kumne balai pipen kulmar jumut tang halade ya tu ya kalok jong pi ya tu ya ki kun jong pi ya tu ya ki bayi ngasem jong pi
hỏi nông công yêu lại xe kinh đom kinh mai ya phi namar ba phi klem ya pelu jumut lang bat ki ba pile ya kan ya kam Henry lada phi pen janjar tang ya lade sakat no pen poi lum jin tep ngong yu u lik pai shiem hadin lai benai u phun yang ngau ong padat nyi la dep siu lut kalun bat kasut ru baro ki bahayeng sem jongi ki kun badi lok ru ki yarap lang ku bleshibun ya keci ai jumut jumpi wong nyi mentam de shu nga kanepi para Kristen ka ba bun sin ngim jule ngim kwa banya peliu jumut ni ban pen suk yala ka jumut jing perkhat ta ka dau bun sin ngi hab ban ba ban kit ya kata ka jing kia ka jing chitom marwe ban ngi hab kloi ngakwa ban ong ngi baro wat pen jenjar jing mut yala de da ka baset op ya kita ki baro ya peliu jumut badu blai badru bad laki men ki para kanege jing kata ka jing ik ka basisha habangi kloi ban ya don lang rengkat bat ublei rengkat bat kimen ki para klempep kinong kersan bat kin nyarap yangi bat boy sya ka jing job kata ka de ka banengkong ke ba ngakwa bangin ya smutu ya ka jumut junggo gospel ka bagi pulem ta ka sungi ka baar kadai kene ka jing ik kadai borobor sijur kajing ik kamdei kajing ik lada kadai tang siliang kata kabau jisu upan sontu ikinong bud jungu haka gospel kabangi pule mentara sengi sengap sakane kajinja kabasisha Mahatma Gandhi kadbau dang shong hakarel ban lek shaka wei pad kanong ba haka jing samthia haka jing thai haka jing drem kan bau dang shong harel uyo samthia bat haka jing yo samthia chung u ka slipar chung u shiliang ka kum hap no na jrong rel habau yu i ke neu kundit ushim sa ya kata ka shiliang ka slipar chung u bat ko wang sha kata ka jaka ba kata ka wei ka slipar ka lahap kibriu ki bashong hakarel ki kli u ki ong bapuji balai pilek kumne u Gandhi jubab kumne u ong lada don balap tang siliang ka slipar unle nakan le ayu yaka lada uyo baro sijur unang ban pendon kam yaka kane ga jinja bat ka jingle jongu Mahatma Gandhi kadai ka bakta sisayanga ya kar kom perkhat perdai badru ya ka jinyu i jengai jungu bat kane ka jing ong jungu ka jingle jungu kaya hab bah sepang ka jing kren jungu jisu halor ka hukum ka bakrau tam kai kita ka hukum ka jing i yau blai pan i yau para marjan kumba i jaladehi hoi kuno ban ya lau para marjan ngatarai kata ka jingle jungu Gandhi kadai kanuksa ka ba syai ba ka ba ui ya lau para marjan uperkhat na ka banta ka jing bah ki we ban perkhat na ka banta ka jing bah ki para marjan ban len la de na ka banta ki we kata ka dei ka jing i ka ba Kris Ukraine ban ule halor gani pena kajing ik kalong borobor sijur tang siliang kamde kajing ik ngamla ban ik tang yau blei klem de ik lau para marjan bat klem pep ngamla ban ik lau para marjan lada ngam don kata kajing ik yau blei kini sijur kidon kam bat ki trei lang kum ka jing ong jung Mahatma Gandhi ka slipar siliang kam ai jing mentoi yau balap yaka
kajing i yau blay kam don jing mut komen ko para klem dadon kajing i elau para marjan ka gospel ka hikayat ni pa kajing i kalong ka hukum ka bakraw tam jong blay bat kawan borobor sijur usamla wi ka samla ka lok yau lok ki kun igik mi gik pa bat ter Henry ka basong sipat akan ka jungjungi menta kajing ik kalong tang siliang ni itang yalade takadaw ngim don por yakiwe badin nakadakadaw mi kajinya pat kajinya pra hayi ngasem mi kajinya kulmar ki imlang kasalang kumta ka gospel akan ka sengi ma arkwe jongga len bakoy ka khot ya ngabat ya pi ko men ko para ban kong ngidei ban pensuk ban penjenjar kumbale ki parisi bal ki sadusi la de ya de ni ila ki men ki para par ka baar ban it daga jing it ba parkhat na ka ban ta ka jing bahagi we tang na ka ban ta ya de kene ke di hukum ke bakrau ke bau Jisu kren hak gospel mentah kasni enero ya Jisu Kristus junom la junom amen